Ïa kane ka lympung ïalehkai jong ka Late Jean Pyngrope Memorial Invitation Knockout Football Tournament yn sdang ha ka 1 tarik u Naiwieng 2022. Kane ka komiti ka la buh ban pynlong ïa kane ka lympung ïalehkai Late Jean Pyngrope Memorial Invitation Knockout Football Tournament hapoh ka madan ïalehkai football jong ka madan Jongksha kaba don hapoh ka shnong Jongksha. Ha kane ka por ngi wan ban khot ban wer ban pynbna paidbah ha ka jingïadei bad ka jingpynlong ïa ka Late Jean Pyngrope Memorial Football Invitation Football Tournament. Ka jingïadei kane ka kam kaba ngin pynlong kane ka football kaba mut ngin sdang na 1 tarik bnai ba 11, une u November mynta, hangthie hapoh 2022, hapoh madan jingïalehkai Jongksha. Te na ka liang jong ngi kum ka Mawkynrew Cup Committee ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa baroh ki nongïashim bynta, ki nongïa ai mynsiem lem ha ka jingïadei bad kane ka kam ngin pynlong. Te kum shim batai khyndiat kine ki, balei ngi pynlong ïa kine ki Jean Pyngrope. Ine i Jean Pyngrope i dei uwei na i riew rangbah jong ka thaiñ Mawkynrew Block hi baroh kawei naduh por mynshuwa. I dei u riew ba synñiang bha ïa ki imlang sahlang. I la dei uwei na ki nongmihkhmat na ka siew ka dong ka thaiñ jong ngi hapoh Mawkynrew Block. Te kumta ngi donkam kum ka komiti hadien ba ngi survey ngi la wad lut ïa ki riew rangbah kiba don jingïadei bad kaba jan bad ngi. Te ngi angnud ban pynlong ïa kane ka Late Jean Pyngrope Memorial Football Invitation Football Tournament. Te kata ka bynta ka jingïadei bad tai kam ban ym bun ktien than. Te ha ka jingïadei bad kane pat ka bynta na ka liang jong ka MCC, nga ban ong lyngkot ka jingïadei bad ka MCC, ngi khot sngewbha ïa baroh ki riew ïeit football hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia ba kin wan ban sakhi lang ïa ki jong ki khmat ha katei ka 1 tarik. Namar kin don ka jingïalehkai itynnad bha hapdeng ki team kaba ngi la pynbeit. Bad kin don ruh shibun ki jingïalehkai kiba ngi na ka liang ka komiti ngi la ïa shong pyrkhat, ngi la pynbeit na ka por sha ka por. Ka khusnam na ka bynta katei ka jingïalehkai ka long 1,50,000 ïa kaba nyngkong, kaba ar kan wan 80,000. Ka dei ka knockout tournament. Nangta kin don katto katne ki khusnam shisha. Like kum ki best goalkeeper, top scorer, itu ruh kin don, plus ki trophy ruh ngin ai. Jingïalehkai ngin, kata ngin pynlong kumno kumno ruh arsien ha shi taïew, bad kin don ki sngi kum ki sngi shuti ngin peit kyrpang ha kitu ki sngi.